Da lai biang ïa ka ri, u lai pynhaw ïa ka load sha lum shnong, neibhah um ïoh ïa shong mo, ym hoi ka shong sngi leh, neibhah na u chetai na u shah reject na u klam ïam ni ïam tai mo, da ïa ki u leh katba ngan ïa ki, neibhah da wei strict ko re ko ni ka Star Cement, ka mo da tip ïa phi ki lok driver Star. Te i la lai, u shong sngi leh ym hoi, neibhah da tip ïa phi wa la da shong sngi leh. Mo pynman ko jingduh nong pyni hi. Mynta dei duh ka dei company, te pyni hi. Te kam ïoh phi ïa te, da poi ni surok Mukhla mo, neibhah wa ïa ka trok ni ka after pong phle tersi, wa hajan kata, te da lai kata. Ïa ni tuber, sa no entry di. Te katu la 2 kynta ni no entry u sa i. Kari shadien na ter bait. Em tip ba kano je lai no entry ki mo, pha i nga im phu jong ngat sah ka se kano lai, te man tip ba kini ki lok ba ngat sah te ngi, nga em jong ngat sah ka. Thiah la da dep ïa, te da bun kynta thiah, ne khein ba jan wan hini 9 je, kata 2 je. Te thiah jan 11 je, te man le 2 kynta tam thiah nong. Te kata la lai no entry, i ja le da thwan hi, tang mem dukan seni, le am lu. Te tiar chat tiar tar u thied i mo i jhor i jam mem thied i, to na mi di ni yung da ja ni sem yung da lai. Kata da le thwan ni dem tip, tip ba em dukan seni wa mem, te em lai, mudur ba jngai ko yu dur ras khlo seni no. Tang kamu em ko sa cha training riat. Daw lai jan. Nga na ka jap khuk de ka. Chibet jur ka ngan daw lai sa. Ya ong dam. Da ni ko klem chet ri ko. Ar kdang ko. Dep chet hi. De jai ko kdang. Te ka ru lai belok on ge i da berngu la ngan ka tu. Te slem de duduk chwa lai da em ge chwa lai le i gari. Te wei slap ngam ni. Ti ba ba poi sta te slap te daw kti nong haduh u loi terpal haduh u ban ka mun jam ngai sta. Te em ti ba, em ïoh ïoh ma wi chikmat. Te kar ba em hini ne mai te kate de hiar slap. Kam ke beduk i ka lai hi slap. Te kam on step mo, ma chit ko on step. Nga te hiar slap te kejam. Nga te ku binep nga te chong ani chuki na liang side handyman. Te em tip ka mo, ïoh sar ka. Haba ni step atu chit kate pon kate ni. Da le kejam nyo. Chi sngi don hi kam ni de me na khin na betok chit i ve le. O em hi met i wa telat wa ye mo da tok chit ba ji. Na poi hini ha yaw mo, te to kam te wen, kam ni wen atet la i blok plur, ne man gari la i trok la ini la i la dang bun ko, kite gari wa yaw la kate du khreh liwan ni paidbah paidphlang ne. Man man no ïa ka blok seni te bo luti khana bi ïa blok haduh polum chnong da si yaw nong an kat polum chnong. Bo luti ba ka blok let ngam nung nong haba nga kari yo yong nga te kari ka lar bai khleh re te da em kam hok ïa ka bypass mem kam de ko de u pelai ba ka na pok sor te si snem ar snem ni ni te ar ho de ko ka. Ba wa de yo ka jingbun bru ka jingsnia ka jingku yong ka jingbun bru khamtam man u snem man kum to de ko khian u hajek hadu tenong man ko da bun bun ha ka chi snem chi snem. Te daw ka mo ka jing em kam ïa u surok hap chna ka sorkar de bi tawan ngam tang wa em tip ba dep MDC ne ni kam dep election kam nu ïa berkhat ïa ni NPP mo VPP mo kar wa job le em tip ba kam nu berkhat ïa betaw surok. Lin lok tebul luti ba ka blok ïa tebul luti ba ka lon ne blok blok dam dam blok blok dam dam kate lo sarap skhem biang ni blok hini dam tip ïa. La 8 baje miet ata ïa um em poi na done stem mi. Am te 8 baje ro mi ne chnong te 9 baje poi te ni ka mang ïa phi. Te di lai ka but but ïa le hai te no smat poi nan phi ïa te poi tu no entry poi seni la ka blok ka lain ka lain me tebul luti ka blok ïa me di ti la blok ata serfi la blok. Em tip kat polum chnong menu bo na em sa tu no entry ïong tu rata chera um kiang stai. Te sai tu ben ngam tip ba kanu ba de kala kala tarik le poi chnong, kat polum chnong ïa ïa ka ti mo sukali ni te lang bam por ka tenong. 10 baje perdisi yaw yo. Apa? 10 baje miet nta perdisi yaw kat 2 baje perdisi yaw. Del kat 2 baje miet na te poi thaw yo. Da tai li pita nong. Te sani dan hi bi kiri phrang yo i. Dep dep katai sani dep kani. Te por kani yo i yo yong i ni. Tempu em bek mo ta ti bi mem ta mo overtake ni ta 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 wi ha phrang yong i le manu perlo yong i te nong pra jan chnong yong i mto pra chnong nai. Te te le pra chnong te wa de jo i te bit jo lai lang manu jo i man perlo ka silo te de te dai nong. Tem chim overtake ïa i sa. Te dep katai te poi si te ïa u yang load ni te wi tawan nen. Te jan haduh mynstep hi ïa u lai ma metu met hi mo de si ïa u jan haduh 1 baje 2 baje boi ïa ïa mi ne ni mo de kham duna ka blok si te than. De si ïa u no ma de sngi than na jur ka blok.